step ke bakaman ye pi baro hakan ni kapor apa yang sobha yang ye pi hakan ni gajing sakri bat nga sukumen ru ban yo yang hakan ni kalat ban ni kai ye pi na ti jong blai ti hakan ni kapor na kwa ban tip hatu pi juduai ne am man kasni to don ki baju duai tang kapor babam dei kapor babam na ni badi sha don pat ki baju duai men step ru mo masen ki bat kumjuru men mit syaban thia ting idon kam banduai dei mdei tang kapor ban babam mangi dei banduai ndrei idon kam banduai ru mo namar ke jingduai ka long ka bor bat ka long ka badan kam ha jing im ka jongi te menta hatu pitip ne am bagi don ki jingduai ki ba ublei usngau tenan usngau baha bat updiang bat ki don ru ki jingduai ki ba ublei sngau tenat sngau baha hatu pitip kiba kumno kita gijing duai hatu kidai gitu gijing duai kiba ngikren drong bha kita gidi kiba ublei usngau bha hatu kidai gitu gijing duai kiba nginang bha mo ban penmi ya ki kentin ki jongi te kiba kumno pat kita gijing duai te ngini pet na ka wei gijing thu khana na ka bible kata ka de na ka gospel jong Lukas kal nong ka bakhat pra kadukhat ka bakhandai hadukhat saw hang tu kaya tu engi badon arngot kibriyo ki balik banduai ha ka temple wei ude u parisi but wei pat ude u nongkrong ki ai kita ki parisi to mentang ni pet chwa khandiat chapang ki parisi ki de kibriyo ki ba persangkat bala ban bot lut ya ki an ki hukum ki badan ha ka testament ka barem bat ki dei ro ki brio ki bas ngau meng ki bas ngau sarong ki bas ngau hak bat ki dei ro ki brio ki bas ngau khut bat ki iban ro ya ki wei ki bomla ban bot lut ya ki ni ki hukum to nganget pilai yo jingmut mo khendia chapang parisi te mentapat ngini pech phang nongkrong kini ki nongkrong pat ki dei ki tu ki baju krong khajna ki balum khajna dia yakini lasha isi lot haki brio haki por menshwa balai namarba kisha lum kambun ban ya kabad kidai ban lum takadau kisha isi dia ngit scam pilai yo jing mut menta dei uai ki unong tau nong krong dia kini arngot kilalek ban duai haka temple dia uparisi haba ulalek haka temple ula duai kumni Aublay, angu imi, bangamlong kum ki brio, ki basim na kabor, ki bamhok, ki baklim, ani kom uni unong krong, ngasak jadi arsin sitiyo, na ai ka basipo na ka ai kat ka bangadon. Token, pilayo I menta kumno tu parisi duai, to menta ngini pet pat so nong krong, kumno ni unong krong pat uduai. Blay, tu isnay ngai bopop. To, menta pilayo I kumno ni unong krong ru uduai, to hatu pitip ia ka jing duai ka jong no blay ukam sngo bha. Ublay ukam sngo bha ia ka jing duai jong unong krong balai. To ngini pet menta mo. Ublay hiyo I hang tu uparisi ulej banduai ha tu temple ni am. Ulej daga jing sngo sarong daga jing sngo meng dei daga jing sngo hak uang ba ngamlong kumbalong kiwei nga ai mo nga ai ka wei na ka shipo nga sha jing it mo uya thu lut ki ai ki ba ule ba uben ru ha ka jo ka por ki wei ti kani ka diga jing duai ka ba ublei sngo ba da le le ru sngo tanat ublei kwa kumno yang I bangi dei ban le ha bangi let sha u ha ka jing duai ublei kwa yang I bangin let da ka jing sngoret da ka do nuot ka ba sngoret da ka ba pan map na ublei mo ya ki pop ki jongi kumbale utu nongkrong klam bun ktien ndrei upan map ya ki pop ki jong u na ma usngau thu ba ulong tang u nong pop de kumjuru ublei usngau tanat ya ki jingduai ki jongi ha bangi let ha u da ka men sim ka ba sngoret da ka do nuot ka ba sngoret de kadai yang I ru mo ha bangi let banyakran bat ublei ngi hap ban let da kata ka men sim ka ba sngoret bat kumjuru bangin let
ban phala ya ki pop ki jongi bat ublei ru ukloi ban ma bengi bat ban sngau ru ya ki jing duai ki jongi te ngangai scam pilayo jing shai mo na katuka jing hikai ka bamenta ka sngi te hakani ka por pat ngadon iwe activity bat ngakwa ba phinle ye ni activity to menta ngi la poi sha bakut jong ka jing hikai ka bamenta ka sngi ngai scam pin hiyo mat ka jing ka kuling ba jong ka ni ka jing hikai te hakaban pen kut to menta ngi ne le lang ha ka jing duai try ngi sngongu yame na benta kani ka sing try kham tam ma kani ka por ya bangi yo kani ka jing hikai na khtin ka jong me shaphang ka jing duai kan try ka jing duai ka ba kumno kan try me sngo bha bat me pediang kan try na ngi ko ngi khun ki jong me hikai ngi try ha bangi wan ha jan jong me bangin wan da ka man sim bat ka do nut ka ba sngo ret try bangin it lut shame bat kum jur kan try bangin nya thu bangin phla ye ki jing bakla bat ki pop ki jong ngi kan try khnang bangin yo map ken try ta gi jing bakla na me bat kumjur ken try ngin yo diang ken try ya kita gi jing dwai gi jongi try shim ka buram ka jing ro ngi ai shame kini baro pan keteng jisu menta shwam chukut ro halakta amen ngin saya sham pat bat phi ha ga we pat katayo ublei on kat khu ya phi bye